Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ipiang subhai pi syuki Khubor hakimat Kimat Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Artli ki auto rickshaw gila inkong. Hakabala suba baki don ki runar ki bamla ban itu dur kman kila wangding yakini ki artli ki kali hakashnong mautnum ka bahap hapo ka nongpo police station hakapor kumba arbaje hadu arshiteng midstam. Halo kini ka jingja ki pulit ki balapoi syakani ka jaka kila pelong ya ka jing tokit ban menta kidang pelong ya ka jing tokit ka babedia ban lapsai ya ki badan kiti. Ka jing Jylla ki kamtu ha sorshilong kala long shabapalat. Ha ka manla kapor ki ju sapriang ki video ki bala yoring lengba ki CCTV ki ba peni ya ka jingrong tu bat ka jingprong jong kinong tu haying beriu. USPCT uba Herbert penyai Khangor uloong ba ki pulit kila shimkhya bhai yakani da ka ba ki penklan ya ka patrolling team da ka ba check hasurok hakapor miet bat kila donru ki ba ka patrolling team kila yok man camp. Ki pulit ke East Khasi Hills kila yok kem yau pana ya ubala don keno ba udai ubaran keti ban le be ijan ya ka khunrun ka bala armet menta la hndru banai kan thi ha ka jinga kran begla Pyrthei Khubor USPCT East Khasi Hills District uba Herbert Khangor ulai thu ba ki pulin tang shio pediang ya ke ejhar kila register case hapok kapok su act but hakikat tu kan ni kendon jong ka BNS USPCT uba Herbert penyai Khangor ulai thu ba ka jingja ya dung tari hamaulai menhenin kamiet kadai tang ka jingya shot ya dan kabala sedang naduk kapon mistem ya ka ba ki pulen kim yo jingtip AA hendrai dei menmien bala pentim syaki pulet ba kala don ka jingmen saw briuru kumta ki pulet klalit hamaulai normally bat kila lab ba uwe ubriu ya bala tip kerteng kum u crowbok khoksin ula syakem kawai kan thei kala sakut hapok ka elevator Honeygrams Hospital jin hadu saw kanta sapun ruminen kata nadu kapor prabje la lash permanent mistam katkum ka video bala yo da ka CCTV la pentim ba ya kan kan thai bampat la tim la ka de ka samla ka bapuli medical Honeygrams la ni ka de ka riu pat ba la la man pelat tat hadu kapor khat arbje san permanent ha kapor mesngi da ka jingarap jengki puret ka search and rescue team katanat fire and emergency service lightly ki yeng trap halapangam ki bala long try da ka kong pisyanti shila u peaceful boy bat ka kong shanya lang perpet kila syak thang haki nong karbi wahech nong jong kalapangam uma daemon miling do ulai thu ba kani ka jingja kalaja haka janmit jong ka sngi ublei bat artili ki yeng tram ki bala syak thang ki dei ha lum penthor kat ba ka wei pat ka dei hajat shno marsen yo jingtip ba ka don ka jinga dung brio ha maulai maudat baki bat ba ya ubrio ba syak dung la penkit Robert Hospital kumta kinong lum Khubor jong ka CCTV kila let Robert Hospital hajayao ban lum yi ki jingtip ki babnya halor kani ka jingja hendrei haba la deb banyakran bat ki parlok jong uni ubrio ba syak dung tari lawan mi kinsan uwe upulit man khangla ningi ban penmi ya kani ka Khubor bat ula hukum ru bangi dei ban delete no ya ka video ka bangila ring hakapor bayakran uni upulen ulapan ya ka identity card jongi ban ila peni bat hadien kata ula ongru ba ka ka bangile kalong na ka benta ka jingmentoi jongi ban yo ki views lani ban bun kinong pen kam hadien ka jingpen inya hapreng jongi ban uni upulen ulapan ma da ka ba kubur ba ula bakla bat ula ong ban ab ban wan ki officer ki ba kham he jongi kum shibenta ban kentiu ya ka kot ka khia lengba ki rukom jingi ka Thrill Society ringkat lang bat ka Motor Sports Club of Meghalaya. Kila pelong ya ka jinga kop jingi haki pung jingi Thrills and Fun Park Maulen Maukan Ribhoi District. Ki rukom ya kop jongki kinthub ya ka freestyle, ka backstroke, butterfly, breaststroke bat ka medley relay. Kabalabu haki kerdan under 10, under 14, under 17, above 18 but above 35. Hakaba kinong shim bentash kila shim bentash shirham hakni kelempung bat kila seiru yiki sap ki but ki chongki u general secretary ka kur kharsentiu uba alfon bird kharsentiu ula kentu ya ka kod ba kam dei shu ban penslam ban ai ya karai hakaba ya dei bat ka jingsha penyam ka samla pernailen kharsentiu ha u samla ba kalapanya khlan
Ya kini uba Alfon Bird ula keren hadin balakut ke Peace Rally balakot da ka dorbar shdong wa rit belun man penrem ya ka jingsha penyam ka samla pernailin kharsentio ka karkhana sandar Shakambari Ferro Alloy Private Limited ka badan ha ka shnong rubiang kala yo man plebiang hadin bakla sha khang kherdap lakum bakat tu kan ni benai menta ha ka Meghalaya State Pollution Control Board namar ka jing pen kenya kani ka day hadin baka Meghalaya State Pollution Control Board kala wengno ya ka hukum bala khang kherdap but airu ya ka consent to operate shaki board penya jong ka karkhana kinong shong shnong jong ka nongbre nongdom Southwest Khasi District kila penpau ya ka jingbom hun ha ka jingjit yaw menteri jong ka shnong nongbre nongdom ya ka ba kila kendo bala shujit klem ka jingshai patba bala ongru ba ki kli shinrang kidai ban yo tham ya ka vote banjit yang menteri kidon kumba arspa sopsan ngun hendrei ha ka jingjit yang menteri bathamai kidong thap vote ki bala poi ban tham ya ka vote kilong tang prapulai ngun kat ba ki baja per kilong hadu shispa nduk pu an ngun namar ba kinong shong shnong kim yo ya ka jingtip ka batikana kawai na kibut ka ba kinong tu ki penon kam bantu bat ban luti na kinong nya taksi kadai da ka ba shubuk na ni ban reserve ya ka kali ban let jinglen but halanti ki krenru da ki tien jali je ban pingom ani ban yo ya ka jingshania na kinong nya haba kinong nya taksi kila shania ban ngom haki kila pan pisa da ka baong ba kin sa ailang sendon ha ka por ba ki siu ya ka bai kali haba la poi ha ka jaka ba ki mut ban hiar ki pha ap shipang bat let shim ya ka pisa henry ki ja pen ban jlang bat kim man pha shu kinong yalam jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association kila itu ba bun kinongnya kila lap ya kini kabut jong kirunar kumta ki kentu yiki para nongnya kali bakin long ki ba husiar bha yaladi ban lai na kani mentapatnya phashi Khubor na kalen ki benta jong kari Chief Air Marshal jong ka Eastern Air Command Surat Singh ulaya kendu yaulat ke Jylla Arunachal Pradesh Lieutenant General retired ki ti Parnayak Haraj Bhavan banyakran halo ki kamyadari kajing pen kre jong sipai na kinu ki jingsha thombor kajing shakta na kajing wan ling shop ki bor kamaryang bat kiwe pat kiman u Dr. Sipai pelatip kerteng kum u Major Rohit Bachwala u balayarap mat pen kha khun ya kawai kalong kme ba armet Hachansi Railway Station hadin bakala suk kha kansan ula yo ya ka Chief of Army Staff Commendation kan namar ka jing pendap ya ka kamram da ka jing shlur banyada ya ka jing embryo hakijaka pa Kakenhun jongki engineer na lingsun na United States ban nakari United Kingdom. Menta kidang bunkam. Banshna yaka jingsniu jongka lingsun thma British F-35B Lightning II kaba lahiar khandau kerki ha International Airport. Kani kakenhun ki engineer na UK ban America kilawan poi ha Thiruvananthapuram ha ka sngi ublai menta katayo. Ka Enforcement Directorate kala kurup khandai tali ki jingdon jing em kentup artli ki yeng ban hril tali ki yeng mala ki badon ha ki benta ba per jongka Chandigarh New Delhi bat Gurgaon ki badon ka jingedai bat ML Tayal u batrai menchwa kum Principal Secretary jong Menteri rong ba barim jongka Jylla Haryana u Bhupender Singh Huda Habaya kunting ya ka jersey bamsam ka CBI kala pengat kendon ya accountant jong ka Central Ground Water Board ubadon kti ban bam pisa tang ban pelat ya ka allowance bill jong upara baya trelang bat u ya Mukesh Ranjan Gupta ubatrai kum Assistant Accountant Officer Varanasi la pengat kendon hadin bala yok pediang ya ka jing ujor ha ka bala kendo bawla dawa pisa san hajar tingka na ka benta ban pelat ya ka travelling allowance bill ka ying bishar Rajasthan High Court ha ka sngi baar kala penjalan ya ka jing ajamin bashipor yo self style godman asaram hadu ka khat artrik naila hadin bawla haban perlut ikisni jing em jong u khat arsenam kanthi hapatong u asaram u badan menta prapundus nam garta ula sha rai penrem bat sha sat along shirta jing em hadin bala lab bawdan kti ban le be ijot house nam arsa khatlai Mentau lalait mi na along halo ka nongrim ba udan hap deng jing sha suma sangut kinong jungok kai Pyrthei ki balet bam khana hajan kaksha Dev Pahari ha ka Jylla Chhattisgarh kila sakut hadin ka jingwan telam ka umsaw na ka jingkiu kansan kawa ki pulen ki bala yo jingtip halo ka ni kila let marmar ban yo pelan ye kini kinong jungok kai Pyrthei na ka ni ka jaka bam khana ba pau nam bha ha ka ni Jylla
Namar ka jingther ulap ba lapsan ha ka Jylla Gujarat Menteri Rang ba ka Jylla Bhupender Patil ulap tha ye ki bor ki badai pet ba ki deban shna bat ban maramot no mador ye ki surok pat ki linti ki singkien ki ba sha penjulor na ka jingther jong Islam kini pakilong ki Khubor na Kylleng kiri ku Pyrthei President Donald Trump jong kari United States uloong ba ha ka jingya kren ban penkut no ya ka thma ha Gaza kalaya shakman Hadian ka jingyo pediang sengobha ya Menteri Rang ba duk kari Israel Benjamin Naitung ubala let yu kujan menta ha kari United States. Menteri Rang ba duk kari Israel Benjamin Naitung la terwa ya President Donald Trump ban yo pediang ya ka kusnam Nobel Prize ha ka jingya bam jamit ka bala long ha White House ha Washington. Naitung loong ba ka ni ka jing terwa ka long nambar ba President Trump ulalong uksiang nang penyasuk ubah khmat ban wanra biang ya ka syongsuk syongsan ha Middle East. Umitirang ba adu ka Japan Ushigeru Ishiba ha ka sngi baar uloong ba ka jing shimrai jong President Donald Trump ban penjari 80% ka jing o khajna na kimar kimata bala penmi na ka Japan ka long ka basngsi hadu kata-kata bad uloong ru ba ka jing kran penbet halo kini ka kam kandang hebteng. Unang yalam jong kari North Korea Kim Jong Un ha ka sngi baar ul jingo ya ka jakatep jong u Kim the second sung kum ka jingrakhi ya ka lingkho sngi yap ka balai phuwei u Kim la le jingo ru ya ka kum susan palis ringkat ka jing senran lang jong kinong yalam ka party ka Awami League Party ka wei na ka seng san Pyrthei ha kari Bangladesh ha ka la sngi ublei kala penpau ya ka jing sngokhia halor ka jinghiar arsun ka yo ka kot jongkari hapok sarkar bersipor balayalam da Muhammad Yunus ka jingnek ka sngobha kala lampen ban syaka jingyam brio na kabenta ka wei kalong yeng nong India na Hyderabad kibasa hari United States kibala duai la ka jong ka jingim hadian ba ka wei ka kali minitro kabala pen hairstyle bha kala wan na wrong side but tenra bet ya ka kali kaba syong de kisawon kumba khatprang ut kibri kla jar ngai ha ka jingshlei kinsan ha Rasuwa district jong kari Nepal ha ka sngi baat kibri ki baja ngai ki kenthop ya ki laingut ki pulet khandai ngut ki riupat ba bat nringut ki nong shong shnong na kari China tikito ki long ki Khubor hakimat kimat matasi khublei